Bteng ketua kat ni kiba ki kyrteng ki per tamba kejingmut pat kede kejuk ting anam ai syo ye kejing hikai halor kitu ki kyrteng namar ba kede kejuk hi kejingmut tekung bangal ai kejing hikai Jehova kemut U Blei badon bo lani U Blei ubah klik tam te el elion kede kejuk hi te pila ban phok ha to bentar ka pila phok Jehova pila ban roi kum to te pila ban phok el elion bat ngaladet kren syapang o sainu kemut de Jehova bore amen te ngaladet ban ai tu kijing batai te pila ban phok hang to o sainu bat Jehova bore te Jehova bat ketupat kedai el elion amen dan dapat ini pai ini pet Yehova hazur kemut U Blei umau siang Yehova salai kemut U Blei umau siang jonga tegawan seju hi tani pai bentar Deuteronomy kalau non kebalai poa kedekot kebasau umau siang kejing le jong u ini pet ya tadi kejing buat umau siang ulong U Blei jongi amen te lada U Blei jongi ulong umau siang kebut pa om don manoru bala ban penki ye u amen om don da keno kebor kabala ban penki ya u lani ke e ke ba U Blei jongi ulat mu ban le om don manoru bala ban penki ya kata ka ba ulat mu hisin ba ulat mu kabut kala urlong ben amen but lada uniu mau siang ubalong U Blei jongi lada ulong U Blei jonga ulong U Blei jongpi kabut yangi ru om don ke e ke bala ban penki yangi amen adam don manu bala ban penki ya kata ka jinget kristan ke jongi ujisu wong kuno uno brio bayos ngawi gini giktin on tharayu kumu brio bastad ubate ka yeng jong u haloru mau siang amen tela da hilong kita kibalate hau jisu baru jisu late hani kabamot ba onam don manoru bala ban penkelam yepi te kita kibalong kumta kide kita ken kibagak tin ke jong U Blei ko ong kumno kibale ya kita ki ba u ulahi kai amen te ba hilong kita kibas kam ba ka jinget kristan ke jopi kanam long ke ba kelon no tang shiteng por lani ba kelon chi kelon yeng chi yeng kamot ka jingim jopi kalong ka bathalang namar kidon kibriu kiba kelasi kelabamut lesi lepop kataru kamlong kabadai amen hot ni de ban kela kabamut habangi labakla hanre tengkat jaba kumno ni kum or hanre ladang la sulong lenter bet ni lepop bet ni yang kela bet kamut kata kalong kejinglong kristan kabom don nang rem amen namar kata ni hapanong kita kiba tayala de hautrai bong trai run tayepi bala da kaktin ke jong U Blei ko ong ba kita kibale ya kaktin ke jong trai kiba yosngo bat kibale kide kita kiba tayala de hau mau siang bolong trai ba om dan manu bala ban penkelam te kemut pihak ban sngo tho manam ai shibun ki hukum namar tang artli ki hukum labiang ban ie U Blei da kodorul paro ban ie ru idi para marjana men te kino ki brio ki bale e gak tin ka jong
U Blei but ki don ru ka jing it ya ki pala breu ki dei ki breu ki ba kuno ki dei ki breu ki bala ban yamap amen ki bala ban yamap hoi pila ban bakla ha ka jing ya nanti ka jong pi hanre ka jing yamap ka jong pi kamot ka ba pin thau ka jing duna ka jing palat jong ki wei kamot pilong keng kita ibarat tera de how try Jesu amen namar kata pihapan kongo lada pilala ban le ye kini artli kala suk ya pi ba pin kongo iki wei pati hukum amen namar sisin ba iet kamot suk lada pi ye yung try ru pilaban pendak iki hukum ki jongu ba thaba pi ye ye ki breu kamot pisuk ban le bahaya ki amen tenamar kata tolong pi kita balate ya la ka jong ka jingem ha une umau siang ubolong ublei jogi utrai jogi amen tenepet menta el tamin kamot ublei bajanai ti hang ni hi ni pet na ka ni hi ka ju hi wang no umau siang ka jingya ju ka bajanai amen ublei jongi ulong ublei ubajanai amen bat pon bha ki breu ki ju ong ya ka ni ka tien ba ni te ni dang long tang ki breu ni bla ban long ki bajanai pila ju yos ngawi kata ngati kala ju yos ngaw bha pon bha ki breu kyo ni te ni dang long tang ki breu ublei usno tho amen hanai lada ublei wong na mga long ubajanai piru pinlong kita ki bajanai kamot ni hapan long ki bajanai amen tenda ka bor ka jongi nimla man long ki bajanai amen hanrei da ka bor ka jong ublei nimla da ka bor ka jongi ka long shisha ka ba ba ngin long ki bajanai te lada pimbo ya ka thong nganong ya pi pin na poi sha ka ta ka jing janai pi hapan boy ka thong lada menta ngadi ban le chajan tia te na ba ngadi ban le chajan tia ngate na ba nga sha duai hadu lai ba jemen step ru te nga sha ki kat ba nga mon ka man sin nor ba le ngala ai ka sni ka ba fresh you try khak ar ba je ka ri ba fresh te lai ta la da ngala sha mo try ka la de ka ba best ba te ka bot ngala ki kat ba mon henre la da ngadi ban le chajan tia nga hapan ki non riu ba je na ba nga hab le dang step la da ngala bu ka po dang step ngala be ban ki ba le ba nga bu ye ka thong amen ti do do ru ila be ban le man ka step shayo ba le bi don ka thong amen bai don ka thong ta ka daw ila te ni ru kum ki kristan ni na mo hon tang ba ngin chulong kristan han re ni hapan boy ka thong boy ka thong te phin sa pai la da phin boy ka thong man o ye pi phin chulong be kum jo ka jinglong kristan jong pi onam dan manu manur ba i tho ba pleng garan ka jingla ka jinglong kristan jong pi han re ni hapan boy ka thong ai tho khana i pi ko ka jing tho khana sho ba ngan kran ye ka ta ba benta te la dan we breu u ba ai jing kran ka jo shi ka jo man la ka ti yo te kita ki bagat kyo te ba shukran ni ka jo shi ka jo te upat wong kum no wong na marpa tangi ka ba nga lahi kai ru hadu menta phim pat le te nga hapan kran ni ka jo shi ka jo amen te kai ka ba kwa ba nong yi pi la da dai da ka do las ngo le ran man kran ni ka jo shi ka jo na ma la perkhat ken mo te kini ki banget ki jo nga kin kran kum no ya nga la da kan kran ni ka jo shi ka jo han rei la da don woman si pa khoi hanga nganum dei ban le ran amen te kai ka ba kwa ban ong yi pi ka jing poi slam shi ka jing ya seng ka taru kam dei ka ba janai amen pi kwa ba ublei un le janai pi kwa ba ublei un kur khu yi pi hablong ki ba janai ha karu kum shakri ublei amen ko ba ong yi pi le se pi da wan ka jing ya seng pi slam ya ka ta le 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 se ka jing ya seng kadang wai hadu sau ba je kat ba phin na poi she yeng la poi sau shi teng san ba ji sakat ban ban ja la slam te pi poi hang din re ba ji ru ngong yi pi kam le le pi as mo thu ma pi ba ublei amen le se pi slam don jing ya seng slam palat te
ngaju ong kumno am lele la da pislam ru like no ki bale ban yalam jinya se ki don poi ka por ka babia namar ngim late ban le kum kitu ki priu ki bom tip yo play bam dan discipline ka jinya seng la bo ban sedang san baji om pat wan no yalam jinya seng om pat wan no yalam jing right hap up teu play run sa pan up ye pi amen ye ki jing dan kan jong pi yo play na ba yang por let's say la slim pi pang pi hitom pi la duai pelat bon gentang Henry pimlong discipline pimlong janai kita garkom syakri yo play te hado menta pim pat yo ma de kita jing kia balai namar pim shala biang por bat ublay ru on nam biang por bat pi amen te lada pi don hapo ying mane abdi banga penrem nga hapan hikai hawa ni don hayin mane kak sien ke jong ublay ko ong kumno kak sien ke jong ublay ko ong ba me ka kot kli amen te namar kata ngin nam pendan kam deki mobile ban pet bible haying mane amen lada menta ki kot school haba ki danya red lay ni ke chipla ngin kia take away ka bible nga tharai ka pat kia ka no kilo e kani kan do al kilo dan tharai dan dai take ka mat kam pat long ka ba kia namar kata kani kani ka ba kentang ye ki mobile phila ban pendan kam ha ki jakatre lani hayin haba pi pen krek khobor le se pi kwa ban pet ki khat bible kata kam le le henre ha ka jakka ka ba kentang hi om long amen bat ka poru ka ba pi puli ka chin ka jok ble la da om dei kum mani ki bala duai brio ka bhai pi ba pin off hare ni ki ba duai brio ni ha ban on ma ble ki don ki brio ki don kam kenet ban du ban pha duai hani ki pha message ni ha ban on na mar ba ble na mar ka kam jongi hare pi ki bam pat dan kam ban duai brio ha ba pi puli ka chin ka jok ble le janai off shuai ka phone ka jok pi pin sa your revelation amen Pinsa yo ki jing pen pau blem senang kur kui pi dan na play job pi what haba pi pat le jana yo blay henry na pau blay jongi lo blay ba ha palan why pi ki give amen buram ye ka give ka pau blay why pi what nam shim ba ko ka give ka lo ka ba tak dor henry ka ni ka ba ram ba pi perkat haba ngapat long ka ba jana ngapat long ba jana pen panu blay pen kam yang ngau ai nga ka ni ka give Like janai shushu on multiply give ha jing ka jong amen namar kata hide ban long hibre ke bela janai bhai utrai apa phir wai na do ka ban sim wai na do ka do not le janai tu play ru un le janai kai ka ba phiyo ha ba jing ka jong phi pat long ka ba janai amen tela dan ni hi im long ki bela janai yo play te kom no phi khmi lenti ba u play un le janai ya phi amen namar kata tongin be shaga jing janai ha ki e paro khoi te phin long ken kita ki bala kurkhu na ki bala kurkhu bat ngan ong ye phi what you slam shaga jing ya seng mat wan u slap ma wan u pria what you salia namar bale namar ba long ku ba ga bu ayu tengo mat wan u slap ma wan u pria what nam salia re klemot bangan ong kumta pere ngamut banong ba what juice no prayer omlele namar ba kan poile ko por ba ki brio jong ka porthei da ka wat rukin penap ye phi ban syakri utrai pinong kumno la da ban tang uslap uberet pin nam le janai shu yo utrai te kumno utrai yo ban kur khui ka jingem ka jong phi amen namar kata what nom pen i dau palat la da pen i dau palat ublerun pen i dau ban juba igi jing duai ki jong phi amen ki don ki brio ki bong blay ngap shu igi jing duai ki jonga let's say blay wisi hanre la da ni hi nim long kita ki ba be sha ta ngam ong ye phi ba mentang ala hi kai la shai phin la no ngam ong kum ta hanre ha ba phi la yo igi igi jing hi kai pan bon no blay de bo ya ka thong te let's say menta phin pat la shai phin pat la phi bo ba ya ka thong phi duai ba kan sa pa ni ka ko ra phin la amen de ra ba ngala ong menta phin la no hi hanre ki don pat ki ba shu shem kup to i ka ji hi kai te ka mot la no ra phin nam la sho hanre ki to pat ki ba shem serious ka mot menta phin pat la hanre la shai la sni phin ya kun bat phin sala ka ba phi par khatte ya ka ei ka bala hi kai amen namar mar sin hi kai
don ki bala no hi kum to ka di jing penla ka jo U Blei te dan pat ki bamla ki pan por na U Blei pat U Blei ro penla ya ki amen namar kata to ngin le jana ya u te uru un le jana ya pi amen teman tai ni pet Yehovah mozud U Blei ulong kakut baskem amen ini pet Samuel kalau nong ke ba ku ke dekat ke ba ulong umau siang jonga bat kakut jonga bat unong penem jonga ken utrai ulong kakut baskem jonga jong pi amen mana mas ngutho habang kakut baskem kamut kubdo kakut baskem lase pi ki kena ki bapuli pila puli ya kutu kalal kila hapadel hi redford kamut ketu kedai kakut baskem amen te kakut baskem kalong kayi building ke paheb ha kaba hakapor men chua ki penen kam da ketu hakapor bai lek thma ngam jet mentai ki penen kam ne em la se kim penen kam shu han re hakapor men chua hak don ni kedai kakut ketu ka phila ban pet na YouTube ya ka redford pinda pet pin salak hang to ba kedai ketu kan kakut baskem kaba kiri hang to kan gisipai pada da omdan kato kamot lalim lupa ha kata ka jingele thma amen te ko bana ong ni phi ba ka thma jangi ki kristan ke ka thma ka bom jukut amen te ni haban don ya kan ne ka kut ka bas kem pat tra jangi ulong ka kut bas kem amen tra jangi ulong ka kut bas kem pat habangi don ha ka kut bas kem balong utra jangi kamot usetan onong yo kan man siap ini amen te namar bangi dang long tang ki breu mani thoi pi namar bangi dang long tang ki breu teng teng hikum klet ban perkhat yo trai namar ha ka jing em kristani ha ban perkhat ka bai tong duai khan da pot kamot ha ka ban sim ni ban phle jingmot ni ban perkhat te namar la dang ni klet no tang kum tu se tang u yo ba ban atak ni amen te ha ka jing long kristan jing teng teng usetan upenan kam dangi te bangin penmong ni kiwe bangin long mangi kinong siap kinong penmong ni kiwe pat teng teng pat ni ru ngim don ha ka di akut pas camp sha siap yangi namar balai namar ba ngim da pele jimon kata ka juja ba te ka ai ka ban kwa ban ong bangin ha ban pele jimon tang bala dangi judon pat ha ka di akut pas camp kum to menta ka don ka thma te wei ula bat talwar nang ni wei nang ni te ha jinya khun teng teng ula yo mat tu shiwat lani arwat te hanrai om dei pat hadu banda yak sindon te ha ka tu ka por pat la se pile greno ha ka di kut bas kem people la jimon ne try balai ngan le dong ngan le ditar ka tu ka jing dong de dong setan ula yo ban atak amen ula yo ban atak na balai ngim pela jimon te ina perkhat om dei te gitu binong shon ke jongi hore de usetan u shupenan kam shipang dei to ban yo pelong yang iya man te hanrai lada ngipat ngim pela jimon te usetan u yo ban atak yang ini bat teng teng ni long ruki akter ke jong setan ban penmong ni ki wei amen te ya kata ni la lait namar balai ni dan ya den ti ha ka ne ka perthai hanrai lada ngi don pat ha ka ne ka kut bas kam jong trai ni yo ban phat no ban le ri no ban ni kala ka bot no kembang ong men ne ni in no usetan uren no om dei hadu bangin na yak sendan ni nak lot sendan kram kamut kum ta men te ki dan pat ki balong kum taru ki ba haba usetan lo yo ban atak hi lani usetan lo yo penen kami i poi shinu ka jinyas niu ka bom long sho ban ya kran ban ya khana ka bom katate pemdan ha ka kut jong trai men hanre ha ki dan ha ka kut jong trai teng teng ki ko mi hanre piyo ban rompat namar hajing long priu teng teng ngim lalat ya kata namar balai iklan da pusan bah iklan da
chu syakri lemuk lemah ni utrai jungi udah berdisiplin ni rumi hak palong ki berdisiplin aman. Dia nak berkata ni baklahi henry lah dagi bakla makna ni thai no ni mere no ni ring no hak kut jong U Blei bat usen tan unom yo ban siap ini dalan le ru aman. Dia ni pet menta U Blei unom pen jonga Yehuwa Yishi. Ini pet sam kalenong keba katpra kadukot keba a. Utrai ulang mau siang jonga bat kekut jonga bat unang pelat jonga U Blei jonga mau siang baskem jonga ha uken ngashania pasti jonga bat keren ke jing penem jonga kekut bajrong jonga ke jing penem jonga bat kekut bajrong jonga amen. U Blei jongi ulang unong penem jongi amen. Example ganai menta lada menta i poiwan ini brio bompatip yu utrai te poiwan empatip yu utrai te ngapat ngalalet benyasya ba i poiwan bangalay ko japang jisu ya i poiwan ila yo i gajing penem kamot bang banga nga penem i poiwan amen. Hanre udah U Blei ubah penem ya i poiwan hanre lengba gajing tre gajong amen. Ba utrai penlong ini ki chakri gajong u ba lengba jonga i poiwan intip ya utrai ubolok unong penem amen. Kamu dei manga te hak ai burom yang U Blei jongi ningkong harang inom plat ru ya kani kawai ba U Blei uhikai ini banyikit iwe ban burom iwe te itai balawan rakat yu jisu hak jingem ke jong pi hak ban burom ita amen. Harang ningkong pi ban bu ya U Blei udah ban wan hasua ban itaru ibalalong ke jingkurku ban ai kat yu jisu uba om dor bangila bang siu te ni hap ban buram ya gitaru ni hap ban buram namar don kibriu kiba kim snut ho ya kita kibala walam ya ki shaga jing penem bat kim la ban buram ya ki te kamlong ka bate ni hap ban buram hanre ka beningkong ni ai ka buram show play te hadin ya ki toru ni ban ai ka buram amen. Namang kala yu ibha ya kene lada don kibriu kibadok bat kita kibriu kim dam naga jawan bamru bat ladon menolet aja baru si jingem kin mau amen. Kin mau kita buram hanre kita ai kat yu jisu pat kim da kuslai ki kam shim kordor ya kani ka spa jong ka pertai ban ya kani ka spa ka balong utrai jongi ubom dan dor ban kendor amen. Hiyokat yu jisu leng pai tai priu la sha jingit na ka banta ka jong pi hato kam de ya pi ba pin snongo hiyokat yu jisu leng pa ka jing sha hitom ka joi pi dan kam ban don ni ka jing sno tho na dan bon ki priu haba ki la sha jingit ki la duwai re ki long ban maki ki no penwet ki no penthot balai hiburam palat itu balai di shifting palat itu kam dayang ibangin dan kom kata ka jinglong nama rana kibriu ki ay itang ko shiklat ru ni das ngongo te kat notam ya kita kiba ay kat yu jisu ha ka jingem ka jong yeman te nama kata ngin kmawi kata ini pet Yehowa goili kabot U Blei nong siu spa amen. Ini pet sam kat kendai ka kat ka kat sao tu ai bagi jing ka sentur jonga bat ka jing perkat ka donut jonga kin long bala penyang snow ha hak mat jome atrai mau siang jonga bat unong siu spa jonga amen. U Blei jongi unong siu spa jongi ujisu jongi ulawanan giu halor ka dik na ban siu spa na ka benta ka ram ka pop jongi amen. Ni long kita kiba la siu dor da kasnam ka dor pa ka jong trai jongi kabat la siu spa yangi te ni arwai ka ba jing rai ka bangi ong jing ai na ka ram ban siu amen. Kabat ka jing ai ka jong U Blei wala ai ya la ka jong ka men sim na ka ta ka jong U Blei wala ai ya la jong
habangi syakri da ka mensin ka bashisya man ni haban syakri U Blei umpan spa umpan pau na ni hidan jing din shawa pin ai nama U Blei ula korku ye pi pimdan lelai U Blei umpet ya ka pisa jong pi umpet ka donut jong pi syakri kum no hatto pi no ne man plai ka teng ka jong trai kata ni ka jing syakri hatto pi puli ne ka chin ka jong Blei man la ka sni pi hapan puli ka chin ka jong Blei man la ka sni la pi pun kam sak kat no yang alai le nong si sni wat juduna amen hila ban puli si pau ar pau le nong yaro yu trai pimla te lai le nong pi ban bo bai ka target ba pi de ban puli ya ka chin ka jong Blei nama la da pin puli pin nam la ban si wi ne ram amen ki priu ki badap ram ki ling a ki pisa amen Mano badap ram la da pidei ki priu ki bashisya pimdei kita ki nong syukur ki ba kuat ban chule syukur ka ya na da koi dan ki priu ki bom ju kuat ban syukur tena bar ki kuat ban syukur haba ki shimram ki padio ban siu ki dak da ka jingling a da ka jing pisa amen kim don ka jing sup te ka long kum tahi la da pi phim ai ka jing syakri ka ba hayo trai of the jing sup ha ka jing ka jong pi amen namaro pi dap ram Hare haba pisha kri bahayo try kalong tek kumba mano batray ha kano ka jaka tray piyo e ka bainong haba piyo bainong pile ti jing ti pimban kam man sa ram man piyo man siyo cash te hanre ki bomdan pisa ki hapan shim da karam bahaba shim ram dan jing sup like no tang gitu bakwa am e ki sup bet ta bara sup na kanaru ki jinjar pat ka jingin ka jong ki man Namar kata to ngin syakri yung try haka rukom kabadai ba ngin la ban siu ya kata karam kaba utray ula let nam ta ka jongi ho nyim la ban siu kat ya kata ka dor hanre utray upan tai kata hi ka jing syakri man nyim la ban ya nujo bat kata ka jing siu spa ka jong utray ba kata ka jing syakri ka jongi hanre ha ibor iba la ni penlut ya kata ka for ni IT met dan mensim kata hi kala piang na batau try man kat kum ka jing la jong pi kat kum ka jing ai ka ba U Blei ula ai ha pi U Blei pet pila kat no hanre ya ka e ka ba pila le ya kata na batau try man utray pet ya ka no ka benta hanre pet ya ka download ka ba shisha ka jong pi then pet Yehovah Shafat U Blei nong bishar Utray nong bishar gini pet Isaiah lai pulai the khat baat Tulai dekat arpuar U Blei nong bishar nama utrai ulong nong bishar jangi U Blei ulong unong bishar jangi amen te pada pikwa ban sno tho janai shapang kene U Blei ulong nong bishar Pila ban le ko ka YouTube jonga kan kai benia asapang kan ka benta kan simpor kan su ai tak dia te pinpet ka ba ngabo kyrteng wat bishari ki wei hang to ngala ai ka jing kai ka palong mai tang sipang ka jing bishar te U Blei jongi udei ubayeng ha ka khet bishar man mangi hi nyimla wan bishar ya ki breu amen nyimla wan bishar henre wat nang su tho bakla pat ya kan ni ka benta Lada don mano ki bas neng ye pi ka to kam ha ka jing bishar man ka jing bishar ka dei ka barai penren amen hanoi ka bas neng ka ba pedi ka to kam ha ka jing bishar number teng ki prio ha ba ni hi kai ye ki ha ba ni sneng ye ki ong pen ban wat bishar ya na amen tem re kam dei kum ta ha ba ni sneng ka ya da ka wei ha ba ni penren ka ya da ka wei but kino ki prio Ibales ni pi. Lada pimla asyo ban map kataro pila yen haka jaka bisa. Amen. Lada pimla asyo ban map yanu lada lapan map mano. Lada pimla ban map kataro pila yen
ha kata ka ba phila bishar ka bu phimla chu ban ma phila yang ha jaka jong ble nama tang U Blei u badal hak ban ma ne ban ma nama ka ba ong ye phi ka pop ka bom la ban ma man sa ai ji hi kai te ka mo U Blei u la te o na ma chu na da kila le e kata ka pop ka bom la ban ma han rai ni kum ki breu ha ba ki breu ki le ba klai ni sakat no ni ha ban ma amen la na phim ma ka mo phila bishar e ki namar kata ngin tin mau ya kane barobor ba ni hap ban sneng ha ba phi i ga jing duna ga jing pala jono hare ka ba phi rai pen rem ka ba mot ka ba phi om dan jing ma shu ye phi ka ba ta jo phi la de shu du jok phim poi shu she ka ta ka mu ni la bishar hare ha ba ni sneng ba kin kala ka ta kam hap ha ba jing bishar kan ni hap ban ye pen i par blok i wei ya i wei man tini pet menta Yehovah Magur Yehovah Mayim Kaim ini pe Jeremiah kal nong ka ba ar ka khat ka ba khat lai U Blei ka po leo ba im amen Jeremiah ar khat lai Nabaki briu jonga hilayele artli ki jinsneu hilalendat janga ka ompaleu ki omba em hilashna yala de ki pukri ki papai ki bamla kan sa om amen U Blei jongi ulang ka pukri om ka ba em amen lada U Blei jompi ulang uni U Blei ubangi shakri U Blei ka ompaleu te kamot ba ka ga ba ula kurku ha ka jingim ka jongpi kan nampai amen kan nam sap nama uhagai wang kuno ni kong reu wang ba phishu kamai tang ban thap ha ka pla ba pai amen hanre lada uni U Blei ulang ko pa leo ulang U Blei jongpi phiru philong ki jong u kapot lada phi kamai tang kat no ru kapla jong phi kan nampai dan le ru amen phin long ki bala kurku phin long kita ki ba ka jinggur khu kayai toit na margi ong ba chet ong ki briwe ka kam sarkar ki ong ba ka ong po leo ka bamrangak syo amen te kat no tam lada phi don yo ni U Blei ubalong ko po leo ba ka bamrangak syo kamot ka jingim ka jong phi kan nam rangat no ka jinggur khu ha ka jingim ka jong phi hanai phin yo ma ni ka jinggur khu ki ba bon phau ru kom ha ka jingim ka jong phi amen bat kan yai toit bat kan nam rangat chu da le ru amen ngin pet Yehovah ligila kamot U Blei u ba pen pau amen Samuel ningkong lai arpuway baru try ula pau pat ahashela naba u try ula pen pau yala de yau Samuel hashela dakak tin u try amen u try jongi ulong try u pen pau amen dan na pede jopi le se hado menta himpat yo jing pen pau dei ba himpat pelet jing mot yo amen lara pi la pelet jing mot hakapor ka pi puli ka tin ka jong Blei un pen pau bai un krani ye pi amen te la dan na pede jong pi ha pi puli bai ko himpat yo pi duai pa no frang trai pen pau be kwa ban kren ayu ye nga un se pen pau ye pi lan ba ka tin ka jong ula ban pen pau ye pi ha jing pos new ula ban pen pau ye pi ha ko ba duai kumba menne I Kevin haba idang yalam jing roi Blei pen pau ba dan ki ban sayo ke kam ka jam dan ki ba duai ha dan ki ba kum ta ka to ka di jing pen pau amen te la da pi la ngam jeni ba ru trai un pen pau mde na I Kevin mene I syukran da ka ta ka emotional rei U Blei u pen pau ye I ba pen pau she pi amen
nama don na Bteng jopi pimpaju yo ki jing seng ki badan ki prophet ki pan ai ke jing ya thong lupa la ne ki jing pen pau la ne ki don ki jing ai ki jing pen tep te ka bot ba hinduk tep ngai thu e pi ya kan ni ba kumpai Kevin men ne ka tai ka bot Blei pen pau ya i amen te ka bot ba Blei jung ni u Blei ba pen pau tin ting cái bang ala pure na me thoi ri ru pure pen pau he Kevin ni tep e ka ta pen pau te Blei jung ni long Blei ba kum ta te la da pen pele jing mot pen dam hau ka bot kon sa pen pau ya pi ru dei re bong ba Blei ujian tai Kevin Blei ujian tai mommy Blei ujian tai ba have Blei ujian ni ba ro kwa ni ba ro kan pen pau ya la de happy ban pen pau ki e ba re happy man te tolong kita ba pledging buat ha ba pune ke ti ke jong Blei kita ba perang kita ba bo e ka thong kamu pin sa koi ken che ka thong amen te ni pet menta Yehovah ve akaron Blei banding kong bat Blei ba khatdo amen ngini pe Izia sau ku pra khat a Yehovah ve akaron sau ku pra khat a to shashkor yang aku Jacob bat ko Israel ya ubala khat jonga ngalong uta ngalong ubaning kong bat uba khat do de amen Blei jungi ulong baning kong bat Blei jungi ulong ba khat do amla manu ru ban long ubaning kong namar kata ngakwa ban ong yipi ba lese pi don ki parlo ki jong pi ki badon ki bom palong kristan ki ong adon hakan nyam ten rai pi haban pen sngo tho ban ong bo ten rai jong ki e baro kha yu Blei jongi nama om don ubaning kong lada maki ki ong ba ki de kan nyam ten rai ka Blei jongi ulong ten rai ki baro kha te kata ka bom la long wat nam menjor kata wat nam menjor han rai pi hapan pen syai ki ba Blei jongi Blei baning kong Blei ba khat do om don manu bala ban wan ha shuwa Blei jongi amen nama kata pi haban pen sngo tho wat nam shu snap pi shu snap ka bot pi la shu sya ban pen kraw ki ki Blei ki jong ki han rai tong ni pen kraw Blei jongi wat nam syap te ru ban kran ki sya men ne ngong ba ya ka sya itu iba ngom ba bom long star ha Blei be chadu job nga ai ba ka ba khor nama Blei hap kran ki ka sya Blei kan shu pen ro nama dan ki Blei ki ba shu pen ro ne le re tam phila im hong ne le ri syakri Blei ku durung biang ban Blei ni yo ka por ta ha to ka por hi no yo sa ba ni kendo te Blei kai ngin ya kra ya ka bom la ban long ya ka ba ngini ben kren gi hakra ga ma yan baro khoi bom syakri yu Blei ha Blei be shu job bom syakri hi jisu mo jisu long kalanti hi ha pan do ban kren ge jing sisya na ba ude ba u ban ko ude ba u hi ba khato am dan mano ru bala ban shi me ga jaka ka jong man ngini pet ish okla Blei ulong ka ding babam do amen ini pe Deuteronomy kala nong ka ba saw khat ka ba arpu saw Naba utrai ba Blei jome ulong ka ding babam do Blei ba thot chen amen bon hala bring jopi pi yo sngo ba Blei jungi ulong ba ha Blei jungi Blei bai amen kalong ka ba shi xiao Blei jungi ulong Blei ba dap de jingai Blei jungi ulong Blei ba ma Henry la da phim san nyo e ga jingai pi le ka jo shi ka jo ulong Blei ba bam do amen nama lada ude be Blei bai lada kisu khain sting bet ngap tarai ba ka du jok tan don de ban dan mitang ka beneng ele pop be ka babon ngini le be sha beneng Henry Blei badan ka du jok namar nak ka mentau setan ban nak ka mentau ki nong bot nong setan ban pen hitam ya kita ki bale bam man amen namar ka tagin ke mau ba Blei jungi ulong ru ka ding ba bam do lada ngile bam salia ya amen
What nam shim sting ba U Blei jungi U Blei U ba map A Y A U Blei jungi U snow tho hai ni ho U snow tho han dai la da pi phim la su ban snow tho lanu ru long ru ka ding ba bam do dai na mat ka dau sedan ka du jok bat ka bedeng te jar ka ki ba bon dan artli ki lenti manu ba kwa ban le chu du jok manu ba kwa ban le cha bedeng te kata ka de ka jingjet jonga bat ka jingjet ka jong pi ba la da U Blei U long Blei ba ai U long ru ka ding ka ba bam do amen te han rei la da pi long pat ki ba proi ban ai ti U Blei U long ka ding bat un thang tang hi pop ki jong ni han rei yangi un prang yi kum ka ta ka siar ka ban la man ka ding ka jong u kan thang ni ka jing ba man ka jong ni han rei yangi te un ban long kita ki ba kor do ham palat ban ya ka siar ru man naman kata to ni long ki ba ai ti ya la de mat ban man sin ha utrai ngini pet Yehovah ishi U Blei U long tengah jonga Hosea kalnong kaba ar de khot ba khan riu te kan long ha kata ka si bang utrai ba khan khot yanga ishi but panam khot chu yanga bali naman kata dan nak jong pi dani ba ai kyrteng ya pi bali te sa ong no na dum ta kasi wat chu khat inga bali na mar ba bali ka de kyrteng jong ak soi balai ban chu khat ya pi da ak soi man kasi ka do ngas no ki te ban perkhan re ngam ju ong re try oi nga ong te nga ong no ban ta man ong manu ita te pi ngo kho manu ba sai khat bali pi te wat nam sha sho la da pi te kristan ba shisha no dan kran ni shisha wat chu khat inga bali na mar bali ka de kyrteng jong soi jong ak soi nama kata wat chu sha pi ban khat da kata kyrteng amen wat chu sha sho na mar ba kani kan khat ko kum no te kan long ha kata ga si ong try ba phan khat inga ishi ba phanam khat chu inga bali ka ban ki don kini ki preu ki ba yo U Blei chongi em long ko long itu ba men na ba kan do ban ni yo U Blei chongi ken kum ba dei bom dei ete long ko ba ken kum ta ken kum ki Blei tha ki dei na rom tre ni ban nge te han re kan poi te ko por ba tu iba nganget ya ketang ini dua em kong te ha ko ka si ang ba phim dei shu kan kum tau sui te ba mun ro long ko ba dei sui nom tre te ban piang dei te han re ang ba pilong me long tunga jonga nok penem jonga men te la da U Blei U long tunga jong pi ban lei U Blei kwa pa pilong uta utunga jong pi kwa ba khoi pi ki shan rang kabot haba U Blei jungi wang U long utunga kabot kakran ya ka man sim kan thai ba shan rang na man udah ban long utunga ka man sim jonga ba jong pi kidai makna ki shan rang chong nong let kurem long utra nong let kurem ya ka man sim kan thai ba shan rang na man te ba lei u kwa ban long utunga jungi nama u kwa ban pendap lo di jing dan kam ki jongi baro amen te utunga ba ha ka do utunga ba ha ka do te ula ban ya kendo tang damit lani la ban don le ki ban tre cha po sha jingai la ban kendo tang handai po sni ha ka shi snem lani tang shi sin shi ta yo te kum ta mo utunga ha ka do te le tre la ban ya kendo la re ne utunga ba kan jaman sim u ba long Blei jongi udan ringkat bat pi hasenda jong pi man la ka kelen man amen ba kwa ban sumare pi kwa ban kui pi kwa ban da ban keri pi na mar kata ai ba pin long kata katanga ko jong u kan thai bat shinrang ai nin long kata anang balai ba unyo ban ringkat bat pi ba kada ma udan be ringkat bat pi manu te balak ban yale bat pi amen haba ma udan hasenda jong pi onang gan manuru balak ban takti ya pi dalele ru en han ma long nga jong pi bon dap dap igi jingnan kam ke jong pi baro amen teni pet U Blei ukpa amen ini pet malaki hi win rio ukon buram ya lau pa bat usyakri ya lau kelra
Tila na ngalau ukpa hangdu ke buram jonga. U Blei jongi ulong ukpa jongi amen. Te pihaban buram yo try. Kiba buram kebut kiba kongo amen. Te ngai ke buram show Blei na tai Kevin ban na tai blessing. Te ngai ke Blei I kong ru bayawan la. Ba haba ngakot ye pi chakani ka jaka na marbala ong ngayo ka jingtip ba iba have idon program te henre ngamtip pat na ka ikadaw ba ikamlet le te ngala invite no ya I Kevin ba inwan ba kani ka jaka kan nam thli na Blei jungi um de Blei ba do bre man te piru pila kongo ka ba picture na kongo ya nga de pila kongo yo Blei man pinang do ai lang ban no pin yo ye ka jing ko ka ka ministry kan yo ban por ko ban duai na ka jong pi na marba pension la sat la pila kongo te rada his no tho ba ro his no tho ba Blei jongi de pa jongi ni hapan kongo e ka chen ka jong ho man ni hapan kongo te Blei jongi ulong pa jongi na do ba ni don ha ka ko ka kami jongi ma ba pendap ba pendiang ni man sai baca do bakut ke jingim ke jongi rumah bantep pa ka do anak la yo brio pila yo brio ma ila le la ka jong ma pila ka jong pila hi ban ya kendo hanre onam la bantu besar bantu pendak sai pi hoi ha ka pang ba shitom la na ide ba yo spa ila ban wanra ban ai ka jingi rap la na dei di badok inu ya rap hire ada dei bro spa ini rap hanre Blei pat ubalong pa jongi ngani khoi pi babaro gismi girta ki jong pi on pendap ye ka jingdon kam ka jong pi man nama kata lesen na Bteng jong pi pis ngo kurdo e kano kado ba benta Blei ulong pa jong pi bala besai pi na do ka ko ka kme ka jong pi te onam e no ye pi ren pendap lot ye ka jingdon kam ki jong pi man te ye penkot no hang ni te Blei yo ban kur khui pi lang ba ro te la shim te yo pat tas ai all shim te yo in sawani pastor Bteng ni de ude brio bala